Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju kyrchan ïa nga ha man la ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga kaba kyrteng Meghalaya Collection. Hadien ba u director ka film Kajuk, u Kit Rina Nongrum, u la ïohi ba ka film Kajuk ka la success, ba ki paidbah ki kyrchan bha haduh katta katta, ba ka film ka ïa ïew bha haduh katta katta hapoh Bijou Cinema. U la sdang biang sa kawei pat ka project, kata dei ka film kaba kyrteng Shukor. Ha kane ka film Shukor, u actor la rah da u Bah Sam, uta dei actor ba pawnam bha napoh Jaintia Hills, bad ka actress pat dei ka Iba Kurbah. Bad hangne ka film la don ruh u Ma Rangbah bad u Ma Jyllaw. Kumno ba phin ong ba kane ka film kan hit ne kumba hit Kajuk? Kam hit ne. Ïa ka film Shukor mynta la sdang ban ring dur ïa ka music video sha Tawang, Arunachal Pradesh. Hangne ka video clip ba phi ïohi kane ka jaka dei sha Tawang, Arunachal Pradesh, ba phi ïohi ba u Bah Jyllaw, bad uta dei u Kit Rina Nongrum, director jong kane ka film Shukor bad ka film Kajuk. Iba Kurbah, ba kane ka jaka ba phi ïohi ba ka dei sha Tawang, Arunachal Pradesh, ba ki la ring dur ïa kawei ka music video ban sa release ha une u bnai ha ka 15 tarik August, ka sngi Independence Day. Hadien ba ki la dep ring dur ïa ka music video jong ka film Shukor napoh Arunachal Pradesh, mynta ki ïa plan ban leit ring dur biang ïa kane ka film Shukor sha West Bengal. Mynta phin ïohi ka video clip hangne ba ki ïa leit sha West Bengal. Kane dei ka video clip ba phi ïohi hangne ba ki don hapoh Guwahati Station train, kin ïa leit shapoh West Bengal ban ring dur ïa kane ka film Shukor. Kumno ba phin sngew ba ka film Shukor kan hit ne kumba hit ka film Kajuk? Nga tharai ba ka film Shukor kan hit palat arshah ban ïa ka film Kajuk, namar ba hangne la don u Sam bad u Bah Jyllaw bad kumjuh ruh u Ma Rangbah hapoh ka film Shukor. Kan hit bha kane ka film. Khublei phi baroh ki nongkyrshan ïa nga ha man la ki por. U Blei un don katlem bad phi bad un sumar sukher ïa phi, bad kumjuh ruh un don katlem bad ka team jong ka film Shukor ba ki leit shoot ïa kane ka film shapoh West Bengal. U Blei un don katlem bad ki ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Tang kumta, khublei shibun ïa phi baroh. Te ngi la poi lypa 4 baje namar balei ngin don shoot sha nangne khyndiat. Hadien katu ngin leit sa sha ayu. Khublei shibun.